Kublai pi baro. Ha khat nyau hadu khat kendai tarik mentau benai November kan sedang ka Cherry Blossom Festival ha Shillong ka bala paunam om dan ha Meghalaya ba keleng ke berthei baro kawai ha ba bon mur kinang ruai ba paunam juga berthei kinwan ban sim bentalang. Jarang khat pakasi penkut ia kan ke festival ka ha pakasi Sunday Hagban sadon bon kijing ruai kijing syar sungubha bakan thubru ia kerong pong perthei ba bon jai don bon Catholic jungi ki bakwa balai simenta nilai petkai ha katukasngi khamtam hagajan met lai baje shaneng anda habla dep wan mas ne wan jingkerku hatu komi Catholic ngila ne em malle kumta kai jika jungka balang hagabai bagi sumar kho ia kasngi dry Kakanun lo berkakot niamba jangka balang koom bagas ngi Sunday berkiwai par kisngi khod balate holidays of obligation kipai donget kini balet mas klempep lanyo tan kibapang ne kibasumar ki khonrit hayeng balada ki pep khanang klep kini ki artli kidaw kile ye kapok bayap Henry ha kijaka bomdon pat kilang do kipai donget kini bensimenta klempep ha mas klemleng do ha ke liturgy juga tin kajing yaseng nek jing duai lang ha ki yeng mane ha kaski Sunday ki deiru ban kier na ka bale kino ki kam ki ba penwit ya jing mane ka badi hok ya blay ne ki kam ki ba pendu ya jing la kemen ka ba yahab ban kasngi blay ban kieru na ki kam ki ba khanglat ya jing le ki kam isnei ban ki kam ki ba pendu ya jing shol thai jong ka met ban ka bor perkhat perdan jong ki Tang kiji non kam ki badai hayi hasem bagi kam pai ba ki ba non kam sisa hadu kata-kata ne important social services ki ba la ban pelai yangi na kan ke jingte jong ka jing chong thai hagas new blay henry shaka pas pat ni hab ban lek hi ki pai donge ki dei pat ban pe ba hukum ki ne ke jing ai excuse ki nam pelong ye ke jing blen ke ba pen men sao ye ke jing nget ye ka yeng kasem ba ye ke jing ko jing khia juki the lord kiski Sunday barosh his name Donru kiwai pat kisgi khoi kibalate engi bagim de setia ban pep mas hakini kisgi ngide belek mas klem pep ha kasgi Christmas kasgi burom epiphany kajing kiu no jong Yesu shabneng kasgi burom jagamet bagasnam jong Yesu kasgi burom jaga kame ublay kajing pun klem pop ten rai kamar thesati kajing sim no kamar thesati shabneng kasgi burom jong Joseph bakhoj kasgi burom jong Petrus baru Paulus bakhoj ban kasgi burom jong kiri khoj baro don na preng jong kini kasgi burom ki ha pai ha kasgi blay hendrai ki we par ki ha ki we par kasgi katkum ka liturgical calendar jong ka balang ban kam sha shu ngin pe ka moral theology jong Father Brahma ka bagerteng handbook of moral theology jong Father Heribert John baru Father Urban Edelman ka bagerteng moral theology English and adapted to the laws and customs of United States of America. Manakot our Catholic faith bala taught the Father Louis Morrow. Hakini moral theology la taught bagidei ban ker hagasi Sunday ban le yakino ki kam ki ba penjubor ka bormet laki dei ki bala le ban pesubha ne ban yo ajimuntoy. Kum ka late belasgi day jing day late shopping late yo so jan kamay nya kali kam office kam school ban kum ter ngire ban kier ne kam ki ba ai jimentoy kamet kum ki tournaments ki sports ka shat lech sang shalom ba lech khwai do kha chawa ki ba pen thai pen jem pen ban ya kamet baru ki ba pen do yang ji sumar kho jungi ya ka sniu try baru ngire ban kier na kino ki kam ki ba kinong tre jungi ki tre kum ki kam pen kho yeng sai jan sar phalau bar kum ta ter kikam kibalasha balle hagas you try kinetang kitu kikam kibam jubor satyai kamet ka phat jungi henry ke bangi trei daga bor perkhat perdan jungi kumban tho ban pulekot painting ban drawing ngila aru balle kikam shed kam teu jungi haing asem bat kikam le isne kibam jubor satya kamet ka phat jungi walada om sha balle shopping ru henry la sha pat balle the yakimar ba mardi ne balle the dawai dashin Tang habadon kam palat bawala kataru ngide hi ban penbiang yakini jinon kam jungi hagisgi bomde sgi try pada long kabala ha ka day barki amusements ne ki kam pensubha pen bernia Father Louis Morrow tho
pom shem la mana setia laitang kitu kikam pensubha kiba penthut yangi hak baide bagi sumar kho jengi ya kasngi trai kata kemut man pek TV shi sem shipang por man lek bam le pangat shalom shawa claim da penthai penjrem than ya kamet bani le ka shipang ban kumta ter om don jikang setia hak kasngi trai Henry kikam pensubha penbernya kum kalik party le theater amusement park concert ne music festival baru Kacheri Blossom Festival ni de ban kier hagas ni ublai wal ada ngila dep wan mas ni wan jikar khuru namar ha kini lakan thupru ka shar karwai kaya de athit ban bon jaj ki jingla kemen ki ba penthai penjrem ni kamet ka pha jungi balada don lele ki kam ki ba penbernya ha ki pensubha ka jong ka perthai ni de ban kier namar ki penthut yangi ha ban sumar kho ya kasni dry kaji sumar kho ya kasni dry kamut kaji pelut po jungi ya kasni Sunday da ka ballet mas kajing duai pule ek tin jung play pule kot ki ba pendroi kaji imen sem jungi skap ya kaji thok kana pang ki gospel snap ya jing roi niam le ikam isnei pelut por haying hasem ban ki khon kiti bani khana bani kren baru hakinu kinu ikam ki pendroi kaji imen sem jungi kaji sumar kho ya siu trai kam dai tang ar ne lai kanta ha bangi let mas ne la jing khu hande ke dai ar sau kanta namar hakiwi kiwi par kisngi ni namla belle setia kumta hakiwi kiwi kisngi ni ai dau yo blay bagi mla belle yigini kam men sem jongi henry hasngi blay pat wadi ka mas ka badai ka center jong ka jingle niam ha ka di kasngi bon ki wat dau nai khain lele man sumar kho ya kasngi try bro kisngi don ki bamla setia belle kumta te pendep ya kamram jong phi balle chakamas ba khoi ha kasngi blay namar kan long pop ladang ipen khen ya hukum jong blay en yero Yesus Kristus jinom la jinom amen